Snarul thamai ka FIFA nakabenta ka World Cup jong usnam arjar arpan riu ban penduna ya ka jing penlut kai ya ka por ha ka madan lane ban pelong ya ka jingil kai bakan long ka bakam state bat don jing artatin ka Iran ban yishim benta ha ka World Cup jong usnam arjar arpan riu sngap hang ne kumnong sport minister jong ka ne ka Iran ula ajing kren halor ke jingi shimenta haka FIFA World Cup. Te hoi perlok ka Iran kalakan taj ban lech ka FIFA World Cup. Haka ba umentri katrat yele kai football jeng ka Iran ulong. Baki jinglong jingman jeng ka jing shngan. Bat ka jing yedai bat kari Amerika. Kamlong ka babiang. Shu amat doyan Mali. Da ka basyim baka neka sorkar bamsap. Kalapan yap ya ulidar joki. Bat ulong amdan ki kendon hapo ki bangila bani shimenta ha ka World shu ulong artli ki thma lapan bori ki ha ki prane khandai benai bat katto katne hajar ngot ki nong snong jongki ilisha pria bat namar kata ulong nyimla bani shimenta ha ka ne karukom te perlok habang isngap ye ki jingkren jong sport minister jong ka Iran kadon bah ka jing artin ke Iran manishim benta ha ka FIFA World Cup kan ringin sai peikpat ia kata nang ni shakmat bat ha ka group stage jong ka World Cup ka Iran kadon ha ka group G bat barok ki jingil ka jong ka kinlong hapo Amerika bat ki katto kan ne ki role thamai ki ba phidei bantip ki ba ka FIFA ka 8 mi nakabenta ka World Cup arjar arpan reu haka baka jing thmu ya kini kirul kadai ban sange ban pelut ka ya kapor bat ban pen state ya ki jing le kai karul ka banengkong ba ya ki player ke bal sha substitute menta ki don shipel sakon ban mi na kamadan bat lada ki shimpor kamslim unong bujuli udai ban up hadu shiminit ban rong sha kamadan bat ya karul ka baar ya ka throw in bat ka goal kick anyo tang hapo ka san second lada ka bol kamwan biang ha ka por ka jingbat bol kan lech show nong yele kai persha bat ia ka rul ka balai ba uno player obamat ia ka jing injury ne jing sumar udai ban mi namadan bat up shiminit hadin balas dang biang ia ka jing yele kai shwa ban wan pai biang bat ka rul ka basaw manta ansha ia ka VAR ban bishar bnia ia ka second yellow card bat karai ban corner lada don ka jingba kala ka pasai bat karol ka basan ba kino ki player ki badon ye ki jingdeng ki ba amla banweng ha ka met jongki ki dei ban tap no ye ki khnang ban lai na ka jingman saw ka ba ma te porlok kine ki dei ki rule ki ba ka FIFA kadang sna thamai bat ye ki jingkala anwanra ha ka World Cup arjar arpen reu